Wat hadien lai sngi ba la ïaid ka jingshah shoh pynmynsaw uwei u samla uba kyrteng u Dinus Mynsong uba dei u dkhot jong ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement uba bat ruh kum u Vice President jong ka Mawjam Unit ha ki arngut ki briew kiba la rah da ki tiar pynmynsaw ha Mawblei ha ka miet sngi Saitjaiñ, na ka liang ki pulit ki la ïoh kem ïa uwei u samla uba kyrteng u Shining Lyngkhoi, katba uwei pat u bym dei u Khasi ki pulit ki dang pynlong ka jingthohkit ban ïoh kem kloi. Haba ïakren bad u Bah Louis Dohtdong uba dei President Rangbah ka seng, u la ong ba u la ai jingïaroh ïa ki pulit kiba la lah ban kem ïa uwei na pdeng kita ki arngut, bad na ka liang jong u u la kyntu ruh ïa ki pulit ban ïaleh katba lah ban kem noh mardor ïa uwei pat uba dang lait phet. Bad ïa utei uba la suba jur ba u la dei u khylla jait bad la suba ruh ba u sah sha ki thaiñ Happy Valley, Madanrting. Haduh mynta te katu ka dkhot jong ngi u la long normal, la biang ka jingkoit jingkhiah, shu don ka jingtlot khyndiat. Ka liang doktor ki la ong ba ki test baroh khoit ki long normal. Te naduh ka X-ray, ka CT scan baroh khoit ki long normal ruh. Te jingshisha ki la kwah ba discharge mynnin. Hynrei na ka liang jong ngi, ngi kren ka bor hospital ba namar ba u dang don ka jingtlot ki hap ban consider ïa kata. Te mynnin ki doktor la wan, ki doktor la dei u ong ba ka biang ba dang tlot te ba shuwa ne. Sa peit mynta ka sngi. Katu ka miet hi la ïoh kem ïa utu uwei utu Khasi utu ba dong ïa utu dkhot jong ngi. Dep ïoh kem naduh katu ka miet hi la kem paidbah hapoh Madanrting. Te mynshisngi ngi leit tei ruh utu ruh la don lang ki la admit hapoh NEIGRIHMS. Namar utu ruh la ñion paidbah la sa jur. Utu khylla jait te haduh mynta na ka liang ki pulit ruh kim pat ïoh kem, la rieh. Te la kren ba ki bor pulit ki dei ban kem ïa u immediately. Te lada ki bor pulit kim kem, ngi ruh mynta na ka liang ka seng la nang ïaid shakhmat ban phah ïa ka Rapid Action Team ka jong ngi ban thwet ïa u briew. Te wat la ngi la ïoh sabut khyndiat khynsoit ba u dei uba shong ba sah te hapoh Happy Valley. Te ngi sa peit kaei kaba mih na kane ka jingthwet ka jong ki dkhot ka jong ngi. Kata ka ki pulit, ka don ka por ba ki trei la ka jong ki duty. Kum ka seng hi lada ki ïaid shakhmat ki trei kam ki pyndep hok ïa la ka jong kamram, ngi ai ka jingïaroh ïa ki. Hynrei kumba long ïa une u briew ba ki ïoh kem katu ka miet te kam dei ka jinglah jong ki pulit, ka dei tang namar ba ki ïoh bat ki paidbah. Bad kaei kaba nga kwah ai khublei ka dei katu ïa kitu ki lai ngut ki samla jong Madanrting, ïa Mawblei, kiba la ïada lem ïa u dkhot jong ngi katu ka miet. Lada ym don sha ma ki ka mut kine baroh arngut, uwei u dei paralok jong utu dkhot jong ngi ruh lehse la ym poi sha ka jingmynsaw. Te hynrei ka jingpoi noh jong kitu ki samla shnong jong Mawblei ka la pynlong ïa une u briew ba phet ïap. Te dei kine ki samla shnong kiba la ïa phone sha utu ban ong ba utu u briew u la phet sha utu, sngewbha ïa bat lem. Te halor jong kata la shah bat, ki la ïa bom ïa shoh rukom ba dei ka jingdom paidbah. Te hynrei kiba dei ba utei u poi ei bat, te namar ba une u nongshah kem utu ka miet u don u la long serious. Te ki pulit kin hap ban tohkit shuwa ïa u, nga trai. Te katba kim pat ïoh ïa kata ka jingbatai ka jong utu ba shah kem, nga trai ki pulit kin shem jingïa ban kem. Te na ka liang ka jong ngi ngi la dep ïoh jingtip kumba haduh mynta ngim pat ïoh kem ïa u, dang phet rieh. Ngi sa peit kaei kaba ngi dei ban leh. Ka message hi ka long tang kane ba ha ki por kiba ngi dang samla, une u drugs, ym ju tip hi une u drugs u wan kumno hapoh ka jylla ka jong ngi, khamtam hapoh ka nongbah Shillong. Kane ngam lah ban kynnoh eh ïa ki bor pulit, hynrei kane ka dei ka jingïoh laitlan jong ki briew kiba nabar, khamtam kine ki jaitbynriew Hmar bad kiwei kiwei ki jaitbynriew napoh North East hi, kiba dei ki nongwan pynjyrsieh ïa kane ka jylla ka jong ngi. Katba ïoh kem ïa ki drugs peddlers lane ki nongkhaïi drugs napoh ka jylla Meghalaya, lada ki ïoh kem na Ri Bhoi ne, ki ïoh kem na Jaintia Hills, lada ki ïoh kem na Shillong ruh, kin dei beit kine ki jaitbynriew napoh jylla Manipur. Te kane ka dei kaba sngewsih namar ka jylla jong ngi kam don kynroh, kam don jingker jingda ban ïada ïa ki jingrung kyrthep jong ki briew kiba nabar. Te bad kam ju don hi ruh kata ka jingtalasi kaba thikna. Nangta napoh entry exit point ruh kat uba lah ban ai pisa ka mut u lait beit. Wat u non tribal uba khlem kot khlem sla ruh tang ba lah ban ai pisa thied u lait beit. Te kane ka pyni ïa ka failure jong ki police hangne. Te hynrei ban ong ba totally kan failure ka police department ruh ngam da pynrem than haduh katta. Hynrei kaei kaba ngi i ka long ba ka sorkar ka la fail. Dei ka sorkar kaba fail. Namar ba kam shym ai kano kano ka bor ïa ki pulit ba kin leh ïa kaba donkam. Lada jen ba ki pulit ki ïoh ïa ka bor kaba laitluid ban treikam, nga tharai ki pulit kumba dei kita ki nongbat ïa ka aiñ ka kanun, ka law and order, nga tharai ki kham, kan ym jia haduh katne eh. Te ka khubor kaba shai ka long ba dei ban lah ban teh lakam ïa ka jingwanrong kyrthep jong kine ki jaitbynriew kiba nabar, khamtam eh kine jaitbynriew napoh Manipur kiba dei ki Hmar bad kiwei pat kiba ju dei ki nongpynwanrah ïa une u drugs, ïa kine ki jingdih kiba sniew hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ym dei ba kine ki briew ki wan rung hi shapoh ka jylla ka jong ngi. Ka jingwan ka jong ki dei na ka daw ka jingkangar spah jong ki rangbah shnong ki jong ngi. Bad kine ki rangbah shnong ki ju ai NOC ïa kine ki briew ba kin shong ïing wai ha kano kano ka ïing jong kito ki khwan myntoi kiba dei ki heh spah na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ki jong ngi. Ym dei tang ha Madarteng, ka Madarteng ka la jlei da kiwei jaitbynriew namar ka jingkangar spah jong kito ki briew kiba riewspah, ki Khasi jong ngi kiba riewspah. Kiba ong nga la shna ka ïing lai saw mala, lada ngam ai wai ha kine ki bar jylla ka dor wai kaba rem, te ngan ym lah ban pynmih. Kane ka jinglong self interest, selfish jong kine ki riewspah na ka jaitbynriew ka jong ngi ka pynlong ïa kine, ïa ka jingwan jlei jong ka influx hapoh ka ri ka jong ngi. Te na ka por sha ka por kum nongïalam seng bhalang nga ju kren. Ym dei tang ïa rangbah shnong hynrei wat ïa ki trai ïing ruh. Hynrei ka failure hi ka dei ruh na ki dorbar shnong. Ki dorbar shnong ki dei ban tip une u briew ba wan mynta u dei uwei. Kita aïu. Tang namar ba ong ba nga wai ïing kamra jong phi shi kamra 10,000. Ai la ka ai beit NOC ruh 10, 20,000 kawei ka NOC. Kum kita ki don. Halaban balei ki roi ki khlad jat. Dei na ka daw ka jingbymler jong ki dorbar shnong. Ki rangbah shnong bad ka komiti ki jong ki, ki ai lad ïa kiwei pat ki bar jylla halor kata ka ground, humanity ground kaba ki ong hana ki dei ki nong India. Ma nga kwah ban pynsngew tang kane, kine ki rangbah shnong ki jong ngi. Ngi don la ka jong ka riti synshar. Bad kaei kane ka riti, phi ki dorbar shnong bad ki rangbah shnong phi dei ban tip ïa kane ka riti. Ïa ka riti ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi la tip tang halor ki lai tylli ki mawbyrsiew. Kata ka riti kaba nyngkong ka dei ka synshar ka khadar, ka riti kaba ar ka dei ka khyndew ka shyiap, bad ka riti kaba lai ka dei ka ktien ka thylliej. Lada phi kwah ban pynneh pynsah ïa kane ka synshar trai ri trai muluk, phi hap ban pynneh pynsah ïa ka riti. Te kine ki rangbah shnong ki jong ngi, tang namar ba ki la sngew standard, ki don kiba la trei kam sorkar, kiba la long officers, nangta kiba la retired na ka kam. Kiba ong hana ba lada phi long rangbah shnong phi hap ban nang ban kren phareng. Kata ka jingsngew over standard, over civilized ka jong ki, ka pynlong ki ban klet noh ïa la ka tynrai ruh. Ka jingwan jong kine ki briew ban khaïi drugs be-aiñ hangne dei ka jingïoh lad namar ba ki ïoh ïing wai. Lada ki dorbar shnong ki khlaiñ, hangno phin ïoh ïing wai? Hynrei kane ka jingleh jong kine ki dorbar shnong ki jong ngi, khamtam kane ka mixed population city, kumba long ka Pynthor, ka Laban, ka Madarteng bad kiwei kiwei ki jaka hapoh ka Shillong conglomeration. Kine ki bar jylla bad kine ki non tribal bad kiwei pat ki tribal jong ka North East kiba dei na outside jong Meghalaya, balei ki ïoh rung hangne? Dei namar ka jingtlot jong ki dorbar shnong. Ka District Council kam lah ban teh lakam ïa ki dorbar shnong. Tang namar ba la issue NOC ka dorbar shnong, u District Council u pyllait beit ïa ka trading license. U pyllait beit ïa ka labour license ruh khlem da bishar bniah. Te hangne ka la fail lut. La fail naduh ka sorkar, la fail naduh ka District Council, la fail ka tnat pulit, la fail ki department baroh khoit, bad khatduh ïa wai kaba la fail kham heh duh ki dei ki dorbar shnong. Ki dorbar shnong ki dei ka jingshisha. Lada ki dorbar shnong ki long very sensitive ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew, nga tharai ngim donkam ban dawa ILP. Ka ILP ka dei ka bor jong ka dorbar shnong. Ha shnong jong ngi ngim shah ïa u bar jylla ban thied jaka hapoh shnong, bad ïa u bym dei Khasi ngim thah, ngim shah ban thied jaka. Bym dei Khasi ka mut la kynthup wat ïa une u para Meghalaya ruh, naduh Garo. Mo? Une ruh um dei u Khasi. Namar ba haba um dei u Khasi, ka shnong jong ngi ka ong ba ïa ki bym dei Khasi ym lah ban die jaka puta bad ym lah ban ai wai. Te ka mut ka khuid ap. Hynrei mynta ki ong ba Ngi ngi leit thied jaka sha kiwei ki jaka tang hapoh Meghalaya ruh hapoh Garo Hills ngin ym ïoh. Hynrei kiba bun ki jong kine ki heh spah bad kine ki politician pat ki ïoh thied jaka hapoh ki dorbar shnong ki jong ngi. Hapoh Sawmer, u Chief Minister jong jylla Meghalaya u sah Sawmer. Kumno u ïoh thied jaka hangtei? Hato kita ki dorbar shnong mo ki dei kiba pat riti bad dustur mo? Te kine ki dei ki lyngba kane ka channel ka jong phi ïa kine ki rangbah shnong ki jong ngi kiba ju sngewbuh aiñ nong India ba. Nga kubur, hooid, under Constitution of India nga dei nong India. Hynrei ba phin wan tap pat ba phin wan leh donbor ïa ka khyndew ka shyiap kaba dei ka riti ka jong nga ngin ym ailad da lei lei ruh em. Nangta ka daw ka seng ka shim ïa kane ka sienjam ban kren sha ka jaitbynriew baroh kawei ba ki dorbar shnong ki dei ka bor ba, ki dei ka supreme power, ki dei ka bor kaba khlieh duh jong ki jaitbynriew hapoh ka ri Khasi ka jong ngi. Ka dorbar shnong ngi la ithuh ïa ki ïa u rangbah shnong kum u khlieh jong ka shnong. Dei ka dorbar kaba la ai bor ïa u rangbah shnong. U rangbah shnong um lah ban leh donbor halor jong u paidbah. Bad ka EC lane ka executive committee jong ka dorbar shnong ruh kim lah ban leh donbor da kaba khlem lum ïa ka general dorbar, ki lah ban shu ai NOC pathar katba mon. Ka jingjia kaba ngi ïoh mynta hangne ngi leit khang tala ïa ka Arohan. Phi tip, u rangbah shnong jong ka Laban u issue NOC hadien ba ka seng ka la leit khang tala ha u snem 2022, ngi la maham ba ym dei shuh ban issue NOC ïa kane ka Arohan company. Hynrei une u rangbah shnong u issue ha ka amount kaba 10,000 tyngka, ngi don ïa ka receipt copy bad ngi. Balei hadien ba kine ki la wan beaiñ ki kamai naduh 2016 ki la wan hapoh Laban, khlem da pynithuh sha ka dorbar shnong, ki kamai tad haduh u snem 2022, ngin la ïoh complain ki paidbah ba kane ka dei ba thok ba shkor, ngi leit khang tala. Te hadien ba kine ki la ïakren, ki ong ba to ai lad ïa ngi ba ngin pynbiang ki kot ki sla, ngi la ai lad. Khatduh ïa wai ki ïoh NOC na ka dorbar shnong Laban. Ha ka jingshisha ngi la dep ïakynduh bad rangbah shnong Laban ba um dei ban ai ruh. Te kine ki dei ki jingjersih jong ka imlang ka sahlang, ka dei na ka daw ka jingtlot jong ki dorbar shnong. Ka jingwan rung jong kine ki jaitbynriew hamar ban khaïi drugs laitluid hapoh ka jylla ka jong ngi, khamtam hapoh ka Shillong City, ka dei ka jingtlot jong ki dorbar shnong. Te ki dorbar shnong, nga kyntu ki samla ki jong ngi ha man la ki shnong, lada ong ban trei seng bhalang kim treh, ki kiar, hynrei lada ong ban ïadih paidbah man la ka janmiet ki kloi ban mih ha surok ban ïadih paidbah. Kane ka jingjia ka jingshah dung dkhot jong ngi ruh ka dei ba ki don ki samla ki bym don por ban leh ei ei, hynrei ka jabieng jong ki kaba la shu pun da u Soitan. Ki mynstep leit bylla, la wan bylla mynmiet, tied da ka kiad lane tied da u drugs lane tied da u kynja. La dep leit bam ja, pynkulmar briew, shoh briew, thiah biang, khie biang mynstep. Kane ka jingim kumba ki ong ha ka ktien phareng, an empty minded is a devil residence. Ka jabieng kaba thylli ka dei ka jaka shong.